Henen kasngi kinong tray casual jong ka MECL nong po substation kilami syakmat ban persya halor ka jingtung kam sop jong ka department ye ki weipat kinong tray casual ki badang khandiat snam ban itu ye ki kum ki regular rise ha ka bal lakot shadu ka arphongun nakaliang kini kinong tray casual kilalai ban ye kendu yu executive engineer jong ka MECL nong po substation ban keli ban wat bnia halor ka ne ka jingtung kam sop jong ka department ye ki teki arphongun ndrai ka ba penlengo ka long nakaliang jong new executive engineer ru hadin baulapet ye kini ki list jong ki teki arphongut ki casual ki brasha ajit ban itu no kum ki regular rise ulo ong ba umdan ka jingtep e halor jong kane namar batat hadu mentaru ka khlampoi kano ka jingtep sha u halor jong kane bat ulo ong ru ba kane kala bandai bakile na ka headquarter jong ka department nakaliang jong kini kinong tray casual kilapan pau ba menta la jankot e ka khatsan snem e ka jing shakri jong ki kum ki casual workers ka department ha ka jing shisha ka department klade ban pet shwa ye ki ha ba yadei bat ka jing itu kum ki nong tray ki ba pura jong ka department ndrai ka ba penlengo pat kalong ba hadin ba mi ka list jong ki te ki arphongot ban itu kum ki regular rise ki barang sutrai dangkat tu kat nesnem kat ba ka kerteng jong ki pat ki bala tray slam kam don ha ka te ka list ki labu ru ye ka jing kerpat se ki bor ki ba halor jong ka department bakin pet ba halor kane banle ka badon kam kat kum ka rukam tray kam agane ko por ngi kumti casual jugali ngi wan hangne hapo nongpo division hangne alor ki jingyo I jongi na ka office order ba na bank jong ka MECL kala thungi kini kinong kitkam arpongut ki ba de haga pus jong ki khalasi ki piyot anta ki lineman anta ki LDA ki DO te ngisngulngo kum mangi ki casual jugali halor kane ka jingle jong kane ka MECL kaban suong na ba mangi ki nong tre jong kane MECL ki badap manta saka sausnem sansnem ki nrusnem siposnem ka sansnem wat hadu manta ro tempat la ben aya kini ke regularization yangi kat ba ngi iba kat kum ka order ka ba ngilayo menta ba kiba nang tre tang katu kat nesnem kumno yo iba kila ai no ya kata ka regularization iba ka nega jingle jong ka MECL ka iba ka pech liang khmat kam pech ya ka yo lang pen ai lang kata ka jingya sungthu jingmut lang yang iki dong tre ha ka ne ko jong ka MECL te gisi pen pau sikadai ba kerpat nakaliang ka sarkar ru bakan pech khmat lem na menta jongi ki kirit kriya ki staff ki batre hane ko jong ka MECL ba katu kan nesnem mila sakri na menta upai ba ki kham aya ka regularization te ni kerpat nya ka sarkar bahkan pech lenti bahkan pech ki khmat sangi ba baru sekatang ila ay ka sakri bahkan ay regularize no yangi kum kita ki ba tre permanent hane jong ka MECL te pansiong no hangne ba namar ki pus kadu gisnem ki ba batah kawai kaliang ro mangingi penpau ka jing sem ka jing ka jongi mo ngim dei ki batre ki lang hakam ka basting ka dei ka kam ka ba khia ba ka ba ngikit namar kumha ki benta ki ba ngingat sako kisaj ni hab in chat da ki poteli ki snong ban hab ban kobar hab ban ai ka jing sakri sa upai ba andrei ngi duty met labat singi hateng teng khat hadu khandai spo bajer ngi haban mare andrei ngi ki benang tre hemta kum ki casual jugali hajing hisha kat kum ka jing tre ka por ka jongi ngi de ban tre nadu ka spo baje hadu ka saw baje ka duty ka jongi ka lakut andrei kat ba ngi ki bahab hapo ka saj benta ngi tre wat ya ta ka overtime to andrei kat ba hadu menta gini kisngi ngi khamyo ro ya ta ka jing siu lani ka jing ai overtime ka pisa sangi ndrai ngi sla sutre ban ai kata ka jing sekri supai ba ban yang penuhun nginang perkhat ba nagaliang ka MECL kan perkhat ba ngi ai kata ka jing sekri ka ba sitom ka ba khia ka khnang ba ngi perkhat ba ka MECL kan ai ngi kata ka jing perkhat ban ai regularization namar ba bros kata ngi la ai kata ka jing sekri ka ba biang ya ka ndrai kat baham ta khndiat agene kisngi tang ngio I kat kum ka order ba ya ki arphomut ki la thum ya kita ki regularization ha ya kata ka jing thum ka jong ki ndrai ki kham thum kham don kano ka la nek advertisement ka bati ong ndrai kumno ki la sule landet klam ka jing ya tip lang
bat ngi ki staff bat ngi ki gino hadin bangilawan ban ya kedu bat u engineer ro hantai u engineer wong na kalian ka jong u klamdon kano ka jingtip habede bat kane ka order te ngi sngu ban ong ban de le yo le se ka don ka si salandet ka jong kalian ka department ba ka khamla ban penpau namar yo le se ki don ki kam ki ba kaburi kamnut ban penpau persya nrei ngi kentu ba ya ka MECL bat saka government ba hikmat lem ban le na ka banta jong ngi ki bla slam ban bala tre hane hapo ka MECL ban ai regularization no yangi namar ba ka jingtre jong ngi kalong ka bakhia hawat adu mentangi tre kum ki ka soal jukuli yimdon ya gino ki rik lane kum bangidon hakino ki banta yo le sing idon ka jing mensau kamdon kano ka jing siu ane kano ka jing kada na kaliang ka MECL ndrei kalong ka bama bha yangi ban sim ya kini ki senjam ki bangin hab ban tre ndrei ngi tre kum bangila ka MECL kala ngi ban in charge saliang ki saliang ki sinong sakasai ndrei ngi tre sate kum ki casual jugali ka agreement lane ka point letter jongi sate complaint site ndrei kat kumba na kaliang ka MECL ka department ba ka ong ba ki pilong kum ki lineman da ki ayu da ki sign hakite sport abe lineman ndrei kai kata ka ba ka jingle jongki ka sule tang da ki kentin ndrei om da ki ban ba pen I da ki kam ban long ban udai sisa ne amu lineman ndrei ngi ngul ngo ya ka ne ka jing ong ka jongka ba ka ong ba ki lineman sangte sa ka sai ndrei kat ba haka appointment ga jongi ngi ki kasfal chukli te ngi song ban pau ba ya ka ne ka jing le jongki ba kanamwan jiasu nang ne sakmat bahkan pai khamat lem yangi ki bla trei nadu ki por ki ba lalet ki snem ki bla bun snem te da ka kwa ya ka jing sisa te kan wan ha kalenti ka badai nang bangin yo ya kata ka jing ya trei lang wa jing skri lang na banta upai ba te hakane ka por askuban ong tagi kentin te khandiat ba bedai kini ki bru ba sa appointment ta kita ki bru ki ba kampun kita ki bana ka na ko kasnom ya kini ki ba appointment ta thrai ya kini te ngampat tip yel se ki don na ki thain na ka borni hat na ki thain nya hangnes na po ka nerbong yel se ki dei na kita he ki thain te ngasngoban ong tang kita he tapi to kompisia ki ba mi sakmat menta namta kan ne ban persa halor kan ne jingle landa jong department phedon kumbakat nongut ni don kuba khat phangut casual jugali ki bla ya tre hakane te ngila bun ki bla ya tre da ki sau san snem sejrong ki ba sko snem rei ngisu pen pau ba ka jingle siliang jong kan ne MCL wat na ki din ki bla no ya karta ki bla tam syaka saupo tam sanpo tam kartaro adu mentai glat sakri adu katan snem ro kim yo ya regularize na kai kata ko pelong MCL bahkan le adu kan ne la sai sngi on tanga regularize ro kim yo la sai sngi lada kin du ya kam ka jam dagi ba pli kin ya bam ban pendap haying stem mo ba namar ba sei kin le wat dagi we gi kampat namar karta kala no